Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilong ki khubor bam dagasni. Shah jied uba Springwell Kharmarsha iba siyang basa agasnong Maudu West Castle District haka Millionaire but Billionaire Awardess kaban sa belong haka Sandrik unopra haka nong ba Delhi. Nagaliang u Antor News sabayo ban kren ba ini irang ba ilaytu ki jingsdang ya ka kamram nadu Shah jar knais pa prapsan hadu arhajar khat ar ompat itu kanu katnat sorkar. Hagasnem arhajar khat ar lawan poi ka watersheds jong ka soil department ngala Shah jied bane ishim benta haka program pin inam ya kima rap hapo Nagpur Maharashtra bala penyat da ka sorkar pedeng nadu ka arpho hadu arfratrik February arhajar khat saw. Kabaalawan ishim benta ka kisan mela bala pelong da ka KVK nong Shillong West Coast Hills Nongston kani ka suin beningkong kabala ye kendu ye katnat ka rep karyang ha umach arhajar khat saw. Ha umach arhajar khat saw lawan ki officer ka horticulture department bala ai jingerap thung strawberry bat kiwe bat layai beteng hadu menta. Lasdang ban itu sa ka agriculture march arhajar khat pra labun ba ki demonstration purposes ya baro ki jat jingthung kumba philayo ya ki certificate ki ai jingerap khambun ki kam lasdang hi ka jingerap kabut nadin. Hausnam arhajar khat khandai shwa ka COVID 2019 ngala join bat ka Hills Farmer Union de hangne ngala kundu ya ki officer ba pher ba ka Hills Farmer Union ka pelong ya ka Farmers Parliament ngala ki state ha ka kamram kayo kakon baki kam kila mi bun omdan kam pan scheme ki officer kila wan terwa ba kila yo ya ki kam banga tray ka Hills Farmer Union kadi ka lenti ba banyalam ya ki nongrem nong kendong bom dan jingtip AA ka thong kalong im ban rem